Ai kublai pi we ha ke kerteng ke batiang tam ke jong try Jesus Christ pasai sien kalong ke jingkemen banwan shapi lamba ke jinghikai na ke tien ke jong blai bar nge kirmen ba finyo jingkerku ba fin long ru ke jingkerku shikiwe bar ke jinghikai ke ski kalong shapang ke bangi day ban le ha bangi no Mynsiem lani ngi do Mynsiem ken ma ba ke jingno Mynsiem bar ke Jingduh Mynsiem Kajulong barabor ha kajinyai lenti jong wei po wei ubreo. Ngenam la ban ong ba ngem juno Mynsiem la ngem Jingduh Mynsiem. Kajing sngo ga jong ubreo barabor kalong teng idon hajrong lom, teng idon shatrai jong katem. Ban ngakwa ban pinken mau ya pi. Ba kadai kajinyai lenti ka ba wei po wei ubreo habanyai la raudon ya kajing sngo. Kadon bet kapor jong ke Jingduh Mynsiem. Henry ladang yim tip Kaei ke bangin le hapdeng jong ke Jingduh Mynsiem. Kani ke Jingduh Mynsiem kala ban yalam yangi syakalenti ke babakla. Kala ia ke ban yalam syak ke jing paidien ha ke bere bat ke Jinglong Mynsiem ru. Di denak tak daw di keski ke mentang akwa ban ai fi ke jinghikai. Kaei ke bangi day ban le. Kadon kapor Jingduh Mynsiem nagadaw ke jingyasham ke jinghi shimat. Kajing telot kajungi kadon kapor habangi sngo telot ngimla ban le ke bangi kwa ban le kawan kajing no Mynsiem kawan kajing do Mynsiem kadon kapor pat kabangi do Mynsiem nagadaw baki kiwe kimla ban sngo thu yangi lengba kajing bam sngo thu ke jungki ki kren ki kentien ke penmong bat kile ke kam ke bam day kala ban long ki nong elam kala ban long ki parlok ki baran hasanda jongi ti kata kalong ka way na gajing yai lenti ka babun sien ka jing no Mynsiem kawan ti henry hakni ka ski bentang akwa ban ai fi ka jing kai compare ka ka jing sham la ka ka jing ja ka bangi yai lenti ka jingem ka jongi ka bagaktien ka jomble ka hikai yangi bangi day ban le khnang ya ka bangin job ya ka jing no Mynsiem ban akwa ban ai fi na ka tien ka jomble and ai fi south liki mat khnang ba fin la ban ken mau ka ka firan kam ban le bari kini ki south liki mat ginya pulie lengba ko way na jing ja ga bla bo jing tho aga bible number ko way ka jing ja ga bla bo record aga bible ka don ga jing hikai ga crown aga banta jongi berkata ka jing ja ga jing ya lenti ka jong David ulong way na ga crown ka jong blay crown jong ga jing ha ka ba ublay ula kintiwi u na ga jing long tang komunong ablang brot sha ga jing long komus ubasen shar ya ke jait benriu baro kawai ke jait benriu Israel te mentang akwa ya ke bangin pet kawai na ke jing ja ha ke bangi la ban yo jing hikai kumnong ide ban le habang Jingduh Mynsiem kumnong ide ban le habang kawan ke jing ja lane ke jing sham ka ba ngem khmi lenti lane ngem kwa bangin nyai lenti nang ta inya pai ke por na ke kitab ke banding kong Samuel kalanong ke balai po but ha ke kalanong ke balai po fin shem ya ke jinyai lenti ke jong David ha ke baki nong Amalek kilawan ban hertma ya ke shnong siklak ha ke ba usim akesh ula ai benta yau David menbau David ula pet na usol namaru sol ula temu ya ke ban penyap yau David namar ka jing bishni habo blela kentir yo David habo blela pendon kam yo David haba ka jing ro na ki babon ki breu ka let show David ubsol ula bishni but ha ka jing bishni ka jing ula le ka kam ka bam day ula persang ban shem ka jing em ka jing David bon sien henry ublay ula da yo David ublay ula sumar yo David henry David haban pet yap na ka jaka ka bushong usa uhaban le shikari nong way shari Philistia tadena ta daw David uladab don lepa ha ka ne ka jing ka ba kraw penban udon pat katu ka ni ki breu ki balong yai ne ki ba don ha ka liang ka jungu ki don ko man riu spangot ki shipai ki ba don badu David bad nang ta maki bad ka ying kesam ka juki baro ki don rengkat bau David ha ka di ka shnong siklak Bagaktian ke jong blai kong haka wei keski kat bau David bat kita kirang ba shipai kidang yelet chakawai pat ke jaka kini kinong Amalek kilawan ye ke ban hertma ke siklak
But the Bible ka ong kila job. But kila thang ye kata kishnong baro kawai. But kaya ka baja kalong ba kila ring rao ya ki tengah ke jong David. But ki tengah jong kini ki sipai ke badan badu David. But kentay, but shenrang, but bakrao, but barit baro kila sharing meraulat hagi nong shun kinong Amalek. But kumbahadian laiski onda ki kini ki brave ke jong David rengkat bu David kila poi hagi taga jaka kila shem penban bagani ke shnong kila syahir thma but omdane eishu lathangi ke shnong but baro ki tengah ke jong ki yeng ke sam ke jong ki jingdon jing baro la shalu tilut la sharing meraulat ha kini kinong Amalek. Ke Bible ka ong onda kila poi ke taga jaka ka ktien ke jong blake ka ong bakini ki sipai ki badon baru David ki badon senda jong David kila yam kthang kila ngosi namar kata ke jingja ka Bible ka ongum ni lafin pule lenong ka balai po ka khat ka ba sao anda kum tau David bu tau pait ba u bat u kila ya penjam ya laga ktien bar kila yam hadu ba kim don bor shu ban yam ka Bible ka ong ba kila yam hadu bam don bor shu ban yam ka bamut kajing thang kajing ngosi ka bam la shu ban mudur lani ban ya kren hatu fila juya lenti kum kata kajing ya lenti hakaba mdan umat shu ban yam lani mdan kentien shu ban batai kajing thang kala ban hakajing em ga jongpi kum balong kini ki badan rengkat baru David but ka Bible ka ong hakum kani ka por kai ka baja kini ki badan baru David kilas dang ya ka banu wadau kilas dang ban keno kilas dang ban yang persya ya nong yalam jongki David but ka Bible ka ong kilat mu wat ban lenthe mau you David dongin ya pet ka khat ka bot ka tin ka jong blake ka ong kumno ka khat ka ban rio de u David ula sngo pisa nama kita ki pat ba kila ya ong ban lenthe mau you namar ki Mynsiem jong kita ki breu baro kila kthang ka Bible ka ong namar ka Mynsiem jong ki kala kthang palat kilat mu ya ka ban lenthe mau you David aku berwan ra ka mat ka ban ningkong ka ka ba fidei ban le ha ka jingya lenti jong ka Jingduh Mynsiem kini ki breu kila Jingduh Mynsiem hot kila ya late rengkat baru David kila ya pet rengkat baru David naga kti ka jong Saul penban kila ya kendo ya ka jing Shem ka bampoi perkat kila stang ya ka ban bo jing keling angai scam kila stang ban artatin ya David kila stang ya ka ban wat daw balai ka ban ja kum kani But the Bible kong kila temu ban lenta mau David kamat ka baning kong ka bang akwa ban IP kelong hapdeng jong ka Jingduh Mynsiem wat nom yeng yale ya kibreo wat nom yeng yale yano namar pila ban bakla komba bakla kini ki paj ba yau David don shibon ki breo ki Jingduh Mynsiem na gadaw pagi nong yalam kile ikadu ka kam kaba pen sosi yaki klani ki kran ikadu kentien kaba pen mong yaki badai hang tagis dang ya kaba nyele persya yaki da kaba pen rem da kaba aidaw da kaba kran ki kentien ki bamlong bad da kaba yele persya yaki nampa jusya maga Bible kinugiru ki bre ki ba yeng yele ya kinong yalam bakiman bahabar kiman roy ka Bible kong ka por jong Moses Ikon Israel baki mi na Egypt kila mi na kajingkeman marsini kendo ya kaduriau basau kila yang persya yung Moses hadian baki lat na kaduriau basau kila kemen anda kila poya geri klau ki kendo jinge ki yang persya yung Moses kila kren persya yung Moses berbon la pedeng jongki kem shimla lah ban poy shigeri kanan namar baki la yang persya ya ubreo Lara ka Jingduh Mynsiem ka jong pika wan na ka daw jong ka jingle jong jono. Aku aban ai pika mat ka beningkong. Wat nom yele ye kibreo. Fen pet u David. Wat ka jingle ka jong Saul. Kat ka jingle ka jong ban. Temu ban shimnoy ka jong David. U David u klem yele persya u Saul. Namar u sot ho. Bakata kamlong ka jubab. Tadene ta ka daw
ken mau la kita ki breu ki ba penmong pensngau CAP ki le khnang lani ki le ha ga jingbam sngo tho ha ga jingbam tip ha ga jingbam ken mau jongki ken mau compare ki le ha kanu kanu gurkom shim ya ga tien ga jong blai ga bong kanu kanu ga baja ka ja nam ta ban pen bha yangi banang ta ken mau ba ga jingem jongi kam shong ha ki breu ka jingem ga jongi ga shong ha ga ti ga jong blai ka jingem ga jongi kam shong ha ki nong yalam ka jingem ga jongi ga shong ha ka ti jong blai badan bor lar ki nong yalam ki bakla ublay un sepen bet jeki beraka por ke jong ublay pin sala ban yarap ya jing duna jongki rela ki le khnang ublay hi un weng ublay hi un yele ke thma ke banta jongpi ka thma ke jonga ba jongpi kam dei ke do bar ke snam ka thma ke jonga ba jongpi ke dei ke ba kinjam Mynsiem persha ke Mynsiem jingdum ki ba persang ban yele ban kejap no ya ke jinget bat ke jing shirham ke jongi na ke banta jong utrai tadin tak daw kamat ke benengkong kalong wat yang yele ya ki breu compare ke ki breu ki le ya pi uji sukres wong kerkhui ke betem lada pihak ban kerkhui ke betem ngatrai mdon shu kita ki breu ki bangi hab ban yang yele laringi hab ban i ki nong shun ngatrai mdon shu ki breu ki bangi mla ban i ngi hab ban i je baro ngi hab ban kerkhui baro ken mau gini gawai ublay unyale na ke benta jongpi kathma gam ne ke jongpi kade ke jong utrai himdei ban yang yale ki breu namar na ke benta jongi ha ban yale ye kathma jong ke jinget ke belong ke tien ke jong blay kade ban don ha ke jingem ke jongi kum ke ste ke ban yada na ki som ki ba medeng ke jong syaitan de wat yang yale ki breu Jesus Christ ha ke jinget lenti ke jong udane ki senran hapdeng jong ka Jingduh Mynsiem ulak hot yaki senran banya duai rengkat badu haget semani henre penman ki senran kem shimlala ban duai rengkat badu kila i no yu jisu marwe nalor kata kila lendat bad kila leno yu jisu andau jisu Christ uladana galenti ban kiu shulum Calvary ban syaya balo gedeng pena jisu hadian jong kata uklem yang nyele yaki senran uklem kren kanu ke kentien kaba sneu la ne uklem tem yaki senran ke jong uklem ong katu fila bot yanga menta fila ino yanga marwe ka jingtem kan wana pi la ne penom la bandon benta shu ha ka kam ka jong blai la ne kanu ke kentien kaba Jesus Christ la ban kren ha ka jing sha ino jong marwe penbanu Jesus Christ shimla ino hadien juga jingmi pat ulalit ban wahad ki senran kata di download ke jong try Jesus Christ un ino ki senran ngatrai ke balang kanum don shu ha gani ke pertai tadi ta daw ngi kam ban ken mau larang Jingduh Mynsiem larang no Mynsiem na ke daw jong ki breu wanom yele ki breu compare ken mau ka jingken tiu kam wan na ki breu ka jingken tiu ka wan no blai ki breu ki laban penhiar ya pi hendel ro bleu man kentiu ya pi onam dan menu belaban penhiar ro bleu u penhiar ya pi wala da ki bre ki persang ban penkiu ya pi onam dan te kata ke mat ke beningkong kamat ke baar ke ik firan kamban le firan kamban nya shoprang ka bible ka ong bau David hakum gani ke por shim la yele markenti la ne yesaj la ne penksan yela dia hakmat jong kini pait ba penbanu David ulayat shoprang ya kaban penklan yela dia how try toginya pule ya kat kintien ki babot jong kini khat ka ban real way per way laki kon kentay Henry David ula penklan yela dia how try blay jong Henry David ula penklan yelde how try blay jong ke Bible ka ong ba David shim la sange no hagban nget how blay shim la sange no hagban shane how blay what hapdeng jong kani ka jinge shem ka ba kani ka long ka jing hikai bakum ki khon ke jong blay ro ngem de ban manthaj banya shoprang lese film la shu ban mare shuyat femla shu banyat shupar
Ke Bible ke ong gumno Hebrew ke nong bakat ar ke rekhot ke basau pimpat shim le yele hadu bandami Islam persya ya ke pop ayu ke pop kala banlong kanu kadan shibun ki pop ki bangila banyo kerteng ke pop jong gajing artatien habang gi artatien yu blay ke tagari ke pop habang gim tre shu ban nget hau blay ke tagari ke pop ni habban yak sahat ban yai nget hau blay kala banlong ke pop jong gajing bishni kala banlong ke pop jong gajing penram kala banlong ke pop jong gajing kraukti no kanu ke pop ke ba wan ya ke ban len shop gajing gajing habban ya le persya ka habban yak sahat bangin poi shagatong angit scam u bleon ai bor yang aba je pi bangin nya shaprang la fi do Mynsiem ken mau kan ikwe wat nom pai dien wat nom pet ki khmat shadien pet ki khmat shakmat abi ki khmat ke jumpi ken long be shakmat wanam sha ba kita ke Jingduh Mynsiem ken tan ya pi sha ke jing pai dien ke Jingduh Mynsiem ke jing ba ke jing le kem dei ban perwet na ke benta ke jing ya shaprang ke jumpi tikamat ke balai pat ke bang ko ban ai pi ke long u David hakum ke ni ke por ulanang ban ai Mynsiem dala de ulanang ban pen klan le de hau trai hapdeng jong ke Jingduh Mynsiem ke ke firan kam ban tip kom no ban ai Mynsiem dala de yala de tip nam ke jing ai Mynsiem dala de ka peni ya ke dak jong ke jing san ha ke jing long ba ke Mynsiem lara firang up ba ki we ken ai Mynsiem yipi ka ba mod pimpat san ha ke jing long Mynsiem kalong ka ban kam ban ai Mynsiem we but ngidei ban ai Mynsiem iwe tangka we gelong bang idon kamban suthu ki breu kenam la bandon bat pi ar pusau kenta ki breu kenam la bandon bat pi man la ke por ki nong yalam ke jumpi ki la bandom yo por ban wan man la ke sngi man la ke tio lani man la ke benai ki breu ke jong ble ki la bandom suthu ya ke jing ke jumpi henre ket mau gi we ting teng u ble ya lam khna yengi bang nyai lemba ke jing long marwe beliau yalam kenangi lembaga jing ban penrang bah ya ke jing long Mynsiem ke jongi bat ngasngo kalong ke badon kam yengi bangin tip kumno ban ai Mynsiem dala de yala de la fin pli ke tin ke jong ble ke sam ke basau puar ngasngo tanat bahai ke sam ke basau puar kade ke sam ke ba ki sekolah ki bebon ki sekolah ki nget bagari ke sam jong ki khon u kora Hagari ke sam ke basau puar fin ke kentien jong ke jing ai Mynsiem dala de yala de pangasau tanat ban pule ke sam shwa ban pule ke sam ngakwa ban pin ken mau pi lara fi ke kerteng kora fi ken mau ya ke history ke bam sngau tanat namar ukora ude ubre ubayang yele persya yo Moses ba filap ban syame kata kitab jing ken gel nong ke kan real ke Bible ke yethu ba ukora ula yang persya yo Moses ba yu Aaron ula thrais ni yaki ba kilong ki bre ki besarong ki persang ban kentiu yela de ki bam perkhat na ke benta jing ki we ke Bible ko ong ba onda ula yang persya yo Moses ba yu Aaron u blay lawan ban bishar ba kata jing bishar ke jong blay ke Bible ko ong ba lakat arliang ke kendo ban langut im yo kora ba ki ars pa san pongot ki bre ki la yap ha kata ke sngi langut im yu korash ke dujok berkini kalong ke jing ja ke ba shurkei ber ke ba sngosi ber ke ba penduk Mynsiem kalong yeng long sem ke jong ukora henrei ai ngo yu blay ba ha ke ne ke por ke jong David ki don ki khon ke jong kora ke ba yaine baru blay berkini ki khon wala ki don ya ke history ke bam sngo tanat chapang ukpa jong ki penban kila yaine eskem lesi ha Jingduh Mynsiem bale kila ban yaine namar kila nang ban ai Mynsiem daladi yaladi kaktian ke jong blai ko ha sam ke ba sau puar fin puli ke khat ke ba ke ba san pila ban shem ke ju ke kentin ke khat ke ba khatway ke Bible ko ong kentin bale palong ke bala peno ku ke Mynsiem jonga bat pala pen ki hapo jonga to kermen pa hau blay na bangan si ropat na marga jingkia ke khmat jongo kari ke kentien ka ong balai phala penok ko ke Mynsiem hatu fila ju ong ye la dia balai pinok Mynsiem wat nom nok Mynsiem inon kam ban i je la dia bun sien i je ki we henre la ding yam la ban i
Bible ko ang init iki para marjan kum yelade. Iran kamban lah ban mahap yelade. Ya gajing telot gajing bakla. Iran kamban mahap wanum paisu sedien ya syakmat. Ada don ki beri pendok Mynsiem, baduk Mynsiem, wat syak bagi Mynsiem. Kan no, penken mau yelade. Ya gajing kermen ke bapidan hau blay. Penken mau bau blay onum ina wala ki beri ki ina. Penken mau bau blay ulong pendap ya gajinon kam ke jompi. Penken mau bau blay ulong ya da jompi. Dan play ke sam ke long ke life and shem ya gajing tho haga bau David ula Mynsiem yelade haga por bau pet yap na ukun jungu Absalom. Bagaktin ke jong blay ke ong ini kentien. Kidon shibon ki baong shipang ke Mynsiem jonga omdan ke jingerap ya u hau blay. Hagar khot ke balai ke ong hinrei mami atrai melong ke stik barok saudong yanga ke buram jonga bat u bakenti ke klik ke jonga hau David ula Mynsiem dalade yelade da ke baong melong ke stik jonga melong ke buram jonga melong ke bor jonga. Tadi yang terkedau ke evident kamban le, kamat ke balai gelong, nang ban Mynsiem dah lede, nang ban penklannya lede, how try, dah kaktian ke jong blay, kam ju pendok Mynsiem, kaktian jong blay berbor ke rah yang apa jepi kam shalor, kiran kamban longkum, kling, mau baher, haba ke eryong ke wan ban shop, kling berbor ju hiar shapo henreu kiu kam shalor. Aduk bagi eryong kam laban kata ya kum taru mengaban mapingiran kam ban long hai kita kerukom Mynsiem dalade ya lade katakan long ke bor na ke benta jompi kamat ke bakado ke banga kwa ban penken mawe pi kelong haba wan ke Jingduh Mynsiem wan ke Jingduh Mynsiem ken mawe ke we ya kren baru blay ya thu show blay kita ke jinge berat ke jingket ke jompi au try lamba ke Jingduh ai. Ke Bible ke itu bahag por bagi lawan semua berlentang mau David. Ketin ke jom blay kau David ulapan ya ke effort now Abiathar. Abiathar udah uling do. Henry ulapan ya ke effort na balay ngangit scam na marbu Abiathar lesi hag Jingduh Mynsiem langsung ban duai ban saat na ke benta kani ke jingisam. Ke effort ke desi benta na ke jing riam ke jong ki ling do baru David ula shim kani ke effort baru ulaya keren baru blay komo ling do. Baru lekli you try hatu un penyopat na lada un be ikini kinong shun na din. Skautanat you David ba shimla le klumar hapdeng kani ka jingisam. Shimla klumar jingmut shimla kren klumar shimla le klumar ken mau ngiron kamban long jai hapdeng ka Jingduh Mynsiem. Long jai wat kren lamwer wat kren dikitien ka basneo wat kren yeno daga kitien ka ba long jai ubreu balah ban kontrol ile dia udah ubreu baklan kan mau gidon ya gebor halo le dia kata kalong we ni sok jong Mynsiem game dia ban bitar ke jing bitar kampen mi ya ga hok ke jong blay jangan pulih nagar khot ke pra teu David ula kelina utrai udah ong larangan be na dien uni upaj ba ngan lap ya u neem uru le thua u to be namar men lap shisha bad shisha men yo pat iki baro David ula kelishwan utrai. Kini kalong ke eki besngau tenat. Ken mau bagi long kum ki ling do bad Mynsiem ling bau Jesus Christ. Kawena ke kam sing ling do kalong ban kelina utrai. Ban ya sa ya khamar jong utrai. Ban ya kren bad utrai. Fi kuat Bible ke kren chpang ke jinglong ling do bagi jinglong Mynsiem pila ban pule jingpen Paul long beningkong ke khot ke besan bad ke ban riu. Jingpen Paul long besan ke khot ke beshipo hakini ki adli ki khot ke Bible ke yetu bala penlong Mynsiem bala penlong lendo yang abad yepi ling bau Jesus Christ kum ki Mynsiem ni perengkam ye ke bor ban ye le persya ye ke thma bat kum ki ling do ni perengkam ye ke ikhtiar balong lembaga jingduai ke jingesat ban ni ayo yo blay bau David habu le duai u blay le jubab yu bu le mi na ke jaga da ke jing ngos kem unyo pat ike bolo do de shisha pule baro ka jing tho hagri nong finsham bahag ba khaddo la penyo pat yo David tangma ula yo yakini ki breu ke ju hagabala sharing mrau ki nong amalek ula yo baluteru ya ka spa ka po ki nong amalek ki don ki lawan khambun ki la yo khambun na ke ba menshwa
tengah ke jungu ki tengah jungu ki khon ke jungu baro jongini ki paj bag beran rengkat bat u David kim shim la do penban ki la yo khambon ktien ke jong blek ye tho bahagani ke jingya ilti play ul ai ke jing job banga ko aban ong e pir ke sngi la rafi ya da kan ni ke lenti jong ke ktien ke jong blek klempep piru fenyo ye ke jing job padam tang ke jing job filong kham khraw ban ki nong job fenyo khampalat ban ye ke e ke filado ningkong pai show blek ke sngi penon kam ye ke ktien ke jong blek ngan pen kan ma fi show bangin ye duai lang ke ban ningkong haba fi ya lamba ke Jingduh Mynsiem ya lamba ke jing no Mynsiem ke ban ningkong wat yele ye ki breo wat yeng yele ye ki no ki breo compare la ban long ye nong yelam ki kme ki pa bahing basam ki prabanget ki breo saudang wat yeng yele ye ki breo la ki le khnang ne ki le ha jing bom tep wat yeng yele ye ki breo ka baar ya shaprang wat nom don ye jing mat ban phai dien ya shaprang ublen ai bor pi bat ke balai pen klan ye lede ai Mynsiem dal lede tran ai bor pi lembaga ktien ke jong pensan na ke jingat pat kamat ke bakhat do klino try ke jing duai try don ke jubab na ke web ke jing shem ke jong pi baru blay don la ke jong ke por pan le ke kamba bat habu blay le ke kamba penami itang ke kamba penyo rui ke jingker khu ke kraw tam ke blay la tingkai kerpang na ke benta jong pi do blay ke jing suk long kat bat pi tungin pelong ke jing duai ke sngi try ai boring e bagian pentre kam mikini ki south lagi mat hapdeng ke Jingduh Mynsiem ko pa jing bahap nengi aigo eme go try ai boring e la gadu gadu jing ya lenti i tips cam go try ka ktien ke jame ke long ke jubab na ke benta jongi i pdiang e ke ktien ke jame pan nginget scam kumba me ai ke jing job you David i shakri me uju ublay menementash ki bom jukot men leru ke jo nam te kita ki bios ngo ke ktien par ki ba pin ko ngo shagni ktien ke jame try ka buram ba ke jing ro nga shame ba tang shame ha ke kerten ke jom Jesus Christ ngadwai amen blen kur khui pi ki si kendo pada we ke por amen